Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 19558. Nga ai khublei shibun eh ïa ka jingpynlait por jong i Marit jong ngi. Kumne ïa ngi jong ka controversy, phi ban ïa treikam naduh mynshuwa mynta. Bad nga kwah pynlait ïa ka jingrwai kaba la ai kyrteng Nga Shu Jingïeit, kaba la ap i Bah Kit Thaba, nangta i Michael Pyngrope, kumjuh i Bondakor, and i Aisha. Te mynta ngin ym pynslem shuh ïa ka por, ngin aiti noh ïa i Bah, ïa i Marit bad i Bah Lai, ïa ka music video. Ai khublei ïa i Bandani, kumjuh ruh i Kit, ïa kiba ki la pyndep ïa kane ka video recording ka jingrwai kaba ki khot Nga Shu Jingïeit. Nga la ïohi ïa ka jingrwai ba nga la peit mynta ka long kaba sngewtynnat. Bad ka direction kaba leh, ka direction ruh ka long kaba itynnat. Bad nga ngeit ba kine ki talents kaba ngi don hangne, ba Anthony, kiba kiwei kiwei de ki talents kiba don hangne, ki nang ïa pyni shuh shuh ïa ki sap ki phong ba ma ki ki don. Khnang ba yn sa ithuh ïa ki ym tang hangne hapoh state jong ngi, wat ha ki state bapher bapher, wat hapoh national level ruh. Ngi lah ban ithuh ïa ka sap ka phong ba ma ki ki don, khnang ba ngi lah ban kyntiew ïa kane ka sap ba ma ki ki don, ha ka liang ka shad, ha ka liang ka rwai ka put, ha ka liang ka kiei kiei baroh ba ma ki ki don kane ka sap. Te mynta nga shim ïa kane ka kabu ba ngan release noh ïa kane ka jingrwai Nga Shu Jingïeit kaba la. President jong ka All Meghalaya Dancer Association, nga dap da ka jingkmen kaba khraw na bynta kane ka video album kaba la pynbit pynbiang da i samla Anthony Khriam hapoh ka jingïadon ryngkat jong i Sir A L Hek, iba dei i MLA jong ka constituency jong ka Pynthor, bad iba dei ruh i minister iba ju ai mynsiem ïa ngi naduh ka por ba mynshuwa.